kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang ba subscribe nok manta kat kum ki telong khobor na po ke jala manapur lei tho ba kawai ki snong jong jai ban ri kuki kapadon ha kangpoki district jong ke jala manipur kala sha thambor hagibreu ku bumla sathia ban ithu dor kane ki jingjia kala jia ha ka step ngap jong ka sni tho ding ka khandai trik jong mana jeliu kat bagi breu kidang yo thia langai ki telong kubor ki le tho bagi breu ki bumla sathia ban ya tho bat ki balaking atiar bha ha rangkat ki suloi automatic rifle ki lesen rek kuli ya ki pai ba nong snong kuki ki baklem don satia kino ki tiar jing ya da kumba sangut ki breu ki layam kat ba bun ngut ki wei pat ki lam sao ban bun ngut na ki nong snong ki laja ngai kane ki jingjia kan khamlong ka ba ma lada ki ken hon bor pahara ki poislam shagate ki jakam ki telong kubor ki leitho ba ki sipai jong ka Indian Army ki don ha ka jakam bajan bha ha kapor baladon kata ka jingsian hadin baliyo sneo ya ka jing sawa jong ki tang suloi ki sipai ki labe shagate ki jakam haba ki ladon ro ha ka jiyeter kuli ka bajur bhang hadin bakaladon ka jing ktong bat gajik penher kuli ke bajor na kan hon sipai kine gi breu ki bomla bantim kilapet krat no na katai ke jaka hadin gane ke jingjia ki kan hon pahara ki lapalong ye ke jing pahara ka bajor bha ya gane ke sinong harangkat ke jing setap jong ki sipai gane ke jing wan her thma jong gi breu bomla ban ithu kalawan je biang hadin arsngi baladon ka shongsuk shongsnga nya po ke terlang ha kesing palai kata pratrik jong mana jeliu o security advisor jong Manipur o Kuldip Singh o lepan pa ba ka jala Manipur kelas dang marwan phai biang ka jing song sngan khublai sibun